Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Dagis pangut poi hospital ki khna pule ba yakhi persha ya ka sorkar. Kajing yakhi bajing dawa ki khna pule kari Bangladesh kablas dang nadu ka santarik menta ubnai badyai beteng tat hadu menta kalanang klain bat nangpur state shu sah ki we pat ki benta jong kate kari ha ka ba minin Kakhat santarik dagis pangut ki khna puli kate kari kila poisha hospital namar ka jingele persha bagi pulit ki bala persang bantem ka jimtur jong kite ki khna puli sha ki benta badan ki jagat rei kam jong ka sorkar Bangladesh ka bala pelong ye ki pulit bakin pendon kam bansiat da ki tiar pensat khmat bat ki we de bantem ye kate ka jimtur ki khna sha ki pulit bala donru katu kat ni na kaliang ki pulit ki bala mensau tad hadu menen kasni nadu Balasdang ye ketika jingya ki bongot ki kena puli kila pelong jaga samit hagite hi ki benta bala pelong jingya ki kabadon hajan jong Jahangir University Hasawar kabahap hapo kanong ba Dhaka kadau tunai bagite ki kena puli jong kari Bangladesh kila pelong jingya ki kalong ba kila dawa na ka Sheikh Hasina kabre ka Prime Minister kari Bangladesh bandawa badai banwengno ya ka kota system bala pendrai kam hagate kari nadu ba kalayo ya ke jing light luan namar ki ong ba kate ka an kala rim bar kam ya hap shu bar kane ka juk jongki menta khendiat shapang kate ka an kalong ba nadu ba kari Bangladesh ka yo ban sinsha light luat hi nadu stem syaja kandai spa nyopuwe kala pen khamti da kate ka kota system kum ka jing sngoburom ye kitu ki shipai bala len na di bat bala dan benta ha kate ka jing yele thma ba ki khun jong kite ki shipai ne ki ba haying jong ki kenyo da ka bha thungkam ba kerpang na ka sorkar ka bala penskem da ka Awami League Party ka bari ka party ha ka jing yalam ukpa jong ka Sheikh Hasina kata ushi Mujibur Rahman ha kite ki snem jong ka jing khun banyo lai lut no la ka jong kari haka jingi Arab artat jong kari India. Hausnem arhajar khat prala pensange swashi por ye katika kota system hapo kari Bangladesh henry day menta usnem kabadai artat menta jong ubnai Julai baka Bangladesh High Court kalapen mi ya ka hukum ba komba life hope sende bed ban mangkar pang na ka benta ki bahayeng hasem jong kite ki shipai baladon benta hakate ka jingele light lut kabala pelong ye ki khna puli ban ompdiang ye kate ka hukum namar ki ong bakala dei kapor banya khunben marka ju kum ki briu jengkari lahakanu kanu ka bentaru khamtam ha ka wat kam wat jam naba kumbangi tip bakari Bangladesh menta kumba ka don kumba ar point million tam ki samla ka te kari ki ba im ha ka jimbam dan kam don jam